Ki dkhot jong ka Rajya Sabha ki la pyrta da ka jingbitar namar ym shym la don uwei ruh u Cabinet Minister hapoh jong ka Rajya Sabha ban jubab ïa ki jingkylli. Katba u Prime Minister jong ka ri India pat u Narendra Modi u dang leit shangkai kylleng kylleng shabar na ka ri India, ym don uwei ruh ban mihkhmat na ka sorkar jong u Modi shapoh jong ka Rajya Sabha ban jubab ïa ki jingkylli ha ka 12 tarik jong mynta u bnai December 2025. Katno ka long kaba ma haduh katta katta bad ka long ruh ka jingjah burom ïa ka ri India. To be laid on the table. Sir, sir, please look at the front row. No cabinet minister is present. Not a single cabinet minister. Not one cabinet minister. Okay. Okay. Sir, this is a breach of parliament. I will take it up with the government, please, please. No, no, no. This is not. They are on the way. अरे, अरे। Respected Chairman, sir. Minister, please request your cabinet minister to come to the house. Please request the cabinet minister to come to the house. I am requesting them. Honorable Minister, you please make a request that one of the cabinet ministers should come. Sir, you have to adjourn the house. No, they are coming. Papers to be laid on the table, Shri Jatin. Sir, this is an insult to the house. This is an insult to the house. Sir, you have to adjourn the house. You have to adjourn the house till the cabinet minister comes. The house is adjourned for 10 minutes. Ngi la ïohi lyngba jong kane ka video kaba don tang kumba 3 minit ei ei. Namar ka sorkar kan hap ban pynlut kumba 72.8 lak ei ei. Namar kumba 2.5 lak tyngka ka la pynlut tang ha ka 1 minit lada pynlong ïa ka dorbar hapoh jong ka ïing dorbar Parliament, la ka dei ha Lok Sabha ne ha Rajya Sabha. Ki paidbah ki la jied ïa kane ka sorkar ba kan hap ban pynlut da ki hajar hajar klur. Namar kane ka sorkar kam shym la ai ïa kano kano ka jingkheiñ ïa ki paidbah. Kam shym la don kano kano ka jingai jingkheiñ sha ki paidbah. Ki ïakren bad ki paidbah tang lyngba ki jingpynbna paidbah. Ki ïakren bad ki paidbah tang lyngba ki buit shukor ki jong ka. Kam shym la ïakren lyngba jong ka jingkheiñ jingdiah kaba biang. Kam shym la ïakren lyngba jong ka jingïatainia hapoh jong ka ïing dorbar thaw aiñ. Kam shym la ïakren bad ki paidbah lyngba jong ki press conference. U dei tang u Narendra Modi, u Prime Minister jong ka ri India, u bym pat ju ai press conference wat tang shisien ruh naduh u snem 2014 haduh u snem 2024. Kata ka dei ka kyrdan jong u Prime Minister jong ka ri India ka jong ngi, kata u Narendra Modi. Kane ka sorkar kam don kano kano ka jingkheiñ ka jingdiah kaba bit kaba biang kaba lah ban ai sha ki paidbah. Hynrei ki paidbah ki shu wan ban ai jingkyrshan ïa ki da ki vote. Hynrei kim tip pat kumno ki treikam kine. Ki shu wan, ki shu shim pisa bad ki shu thep vote. Bad tang kata ka la biang ïa ki paidbah. Bad ki don bun bah ki nong India kiba shu leh kumta. Ka shim por haduh kumba 10 kynta ei ei ban kren tang shaphang jong ka Vande Mataram. Kiba bun ki paidbah ki la kynthoh ba kumno kane ka sorkar ka jong Modi ka la shim por haduh kumba 10 kynta ei ei tang ïa ka jingkren shaphang jong ka Vande Mataram. Balei ka sorkar kam shym la kren ïa ki dustur kiba pher kiba pher kiba don hapoh jong ka ri India? Hynrei ka la shu pynlut por haduh kumba 10 kynta ei ei tang ban kren ïa ka Vande Mataram. Balei kam lah ban ïakren ïa ka jingduh jong ki mynsiem briew ha ka jingshah thombor ha Delhi? Balei kam shym la kren ïa u BLO uba la ïap na ka jingeh ka jong u? Balei kam shym la kren ïa ka jinghiardor jong ka ïoh ka kot hapoh jong ka ri? Kumba 7.8 lak klur ka ram sha ka 9.4 lak klur ka ram tang hapoh jong ka jylla Maharashtra marwei. Balei kam kwah ban ïakren ïa kiba bun ki mat kiba donkam jong ka ri? Balei kam kren ïa ka koit ka khiah? Balei kam kren ïa ka pule ka puthi? Balei kam lah ban kren ïa ka jingkyrduh kam, ïa ka jingkyrduh jam jong ki samla mynta? Balei kam kren ïa ka ïoh ka kot jong ka ri India? Hynrei ha ri India ngi ïohi pynban ba ki minister kim don wat hapoh jong ka ïing dorbar ruh. Hynrei ha ka por ba kren ïa ka Vande Mataram, ka ïing dorbar ka la dap smam ha ryngkat ka jingdon jong u Prime Minister jong ka ri. Hato ka ïing dorbar la shu pyndonkam ïa ka tang kumno ban pynlong ïa ka election? Hynrei phi kren 10 kynta ïa ka Vande Mataram tang namar ba ka don ka election hapoh jong ka West Bengal. Hato ka dei tang na kata ka daw? Kane ka paw shai ba u Prime Minister jong ka ri ka jong ngi u Narendra Modi u la dep ban bthah lypa ïa ki minister jong u ba kin ju bap. Hynrei ïa lade pat bak u la leit kai sorwari noh khnang ba ka liang pyrshah kam lah ban leh ei ei shuh ïa u. Bad ha kaba khadduh kaei ka jingthmu ka jong u ka long ba kita ki jingthmu ka jong u baroh kin urlong beit. Kata ka dei ka buit treikam jong u Prime Minister jong ka ri India. Mynta kane ka sorkar ka la shu pyndonkam ïa ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka ri India tang namar ban kyntiew ïa ka election ka jong ki. Ki jingïaid paidbah ki dei tang ki buit jop election ba kin ïoh ban ïakynduh paidbah tang ban jop election bad kumta ter ter. Ban plie mawnongrim ka dei tang ka buit ban jop election. Ban shna ïa kino kino ki project ki dei tang kumno ban jop election. Hato shisha ka sorkar ka la pynrit ïa ki khajna kiba la ai ïa ka jingmyntoi ïa ki paidbah? Hynrei kine ki jingleh baroh ki dei ki jingïasngewthuh jingmut jong u Prime Minister jong ka ri bad ka sorkar ka jong u. Mynta lada ngi phai sha u Prime Minister jong ka ri, ka dorbar tlang kan kut mynta ka sngi ka 18 tarik jong u bnai December. Hynrei na ka liang jong u Prime Minister jong ka ri pat u dang don shabar jong ka ri naduh ka 15 tarik haduh ka 18 tarik jong u bnai. Hato kata ka dei mo ka dor ban leh da u Prime Minister ïa ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka ri? Ha kaba u dang leit mynta sha Jordan, sha Ethiopia bad sha Oman naduh ka 15 tarik haduh ka 18 tarik. Hato ki don ki kam ïateh lok kyrkieh aïu? Hato ka don ka jingïohnong aïu kat haduh ba um burom shuh ïa ka jingpynlong ïa ka dorbar tlang hapoh jong ka ri? Hato kham khraw ka jingleit shabar ri mo ban ïa kaba don hapoh jong ka ïing parliament? Lane don ei ei ha lyndet jong kane ka jingbym don ka jong u? Kaei kaba la jia hadien jong ka Operation Sindoor? Katno tylli ki ri kaba la kyrshan ïa ka ri India ha katu ka por? Ka ïing dorbar ka da ïatai ïa ka khia ka shon jong ka ri katba u Prime Minister jong ka ri pat u dang muja ban leit kylleng sawdong jong ka pyrthei. Balei um lah ban don ha ïing dorbar? Balei um lah ban ai press conference kum u Prime Minister? Kane ka paw shai ba um burom ei ei ruh em ïa ka ïing dorbar parliament jong ka ri. Um burom ïa kane ka jingshong dorbar kaba mynta, kaba mut ba um shym la burom ïa ki nong India baroh. Hynrei baroh u shu kynnoh beit tang ïa ka liang pyrshah. Namar um tip ei ei jia aïu, ki kren aïu hapoh jong ka parliament, na kata ka daw u shu kynnoh beit tang ïa ka liang pyrshah. Bad haduh mynta ngi ïohi hapoh jong ka ri India ki lad pathai khubor kim nud satia ban kynthoh ei ei pyrshah ïa ka sorkar ka jong u Modi bad kane ka la hiar dor shisha. Ngi ïohi ka executive kam nud satia ban jam palat ïa u pud uba la draw da ka sorkar ka jong u Modi. Bad kane ruh ka la hiar dor. Ka legislative kam nud satia ban ïaid palat ïa u pud, kane ruh ka la hiar dor. Ngi ïohi ba wat ki bor jong ka riti synshar ruh kim nud satia ban jam palat ïa u pud, kane ruh ka la hiar dor. Kumba ngi tip ba ka synshar paidbah hapoh jong ka ri India ki dei ki artylli ki ïing dorbar thaw aiñ jong ka ri, hynrei kine ruh ki la hiar dor mynta. Kane ka jinghiar dor kam shym la dei tang hapoh jong ka sorkar pdeng, hynrei phin ïohi ha ka sorkar jylla kaba la jia hapoh jong ka jylla Maharashtra ruh. Peit ïa kane ka video phin sa ïohi. 5 number, 6 number, 7 number, 8 नंबर. आंबेडकरचं कोण आहेत? मंत्री कोण आहेत? हा? हा. हे म्हणजे सभागृहाची काय मजाक लावली का? कुठे गेले ते मंत्री? काही लोक मंत्री महोदयांनी त्याचं काही दायित्व नाही आहे. लक्षवेधी थोड्या वेळाने घेण्यात यावी. नाही, नाही, थोड्या वेळानं म्हणजे काय? मंत्री एवढा मोठा, त्याचा सगळा वाजागाजा असतं, सगळ्या यंत्रणा तुमच्याकडे असतं आणि आमच्याकडे यंत्रणा नसताना आम्ही हजर राहतोय. आणि तुमच्याकडे बंगला आहे, सगळं आहे, गाडी आहे, घोडा आहे, कर्मचारी आहे, अधिकारी आहे, कुठे गेले ते? कसे काय झोपा काढताय? त्यांचा काही पगार गिगार कपात करता येते का ते बघा. काय प्रकार आहे? तुम्ही आम्हाला बोलावलं इथे सभागृह, सभागृहाचा अपमान आहे अध्यक्ष महोदय. हे सभागृहाची काही गरिमा ठेवायची आहे का नाही आहे तुम्हाला? म्हणजे आज मंत्री नाही, ते 10 मिनिटांना येणार. ग्रामपंचायत आहे का? Kane ka dei ka jingjia kaba la jia ha ka 20 tarik jong u bnai December jong u snem 2023. Hangne ruh kumjuh ngi ïohi ba u minister um shym la don satia hapoh jong ka ïing dorbar. Ym don ba jubab, ym don minister hapoh jong katei ka ïing dorbar. Hato ka sorkar kan nud mo ban pynshitom ïa ki? Ïano kan pynshitom haba kumne? Phim lah ban pynshitom ïa ki, namar kim nud ban kylli jingkylli ïa ki. Bad kane ka long kaba suk bha, bad ha kaba khadduh kin shu kynnoh beit ïa ka liang pyrshah. Mano ban pynbeit ïa kine ki jingeh baroh? Hato kam dei ïa ki paidbah ban jubab ïa kine baroh? Ban pynbeit ïa kine baroh ka dei ïa ki paidbah ban kylli jingkylli. Ban pynbeit ïa kine baroh ngi donkam ban pynkupbor ïa kiba dei hok ban pynkupbor khnang ba kin ïohsngew ïa kita ki jingkylli shisien ka sngi. Lym kumta kan sa poi ka por ba kumba ka long mynta, ki lad pathai khubor hapoh jong ka ri India kim lah shuh wat tang ba kin kren ruh. Bad kan sa poi ka por ba ka ïing dorbar ym don shuh ki ban jubab ïa ki jingkylli jongno jongno ruh. Kam dei ïa ngi ban shu peit tang ha ki jingpynbna paidbah jong ka sorkar kaba ka la pyllait, lane ban shu ïohsngew tang ïa ki buit shukor lyngba ki dur kiba ngi ïohi. Bad kata kan ym slem shuh ba kan sa jia hapoh jong ka ri India. Hato lano ka dei ka sapthei hapoh jong ka ri India? Sa tang ka por kaba lah ban batai ïa ka. Khublei shibun, tad haduh ba ïakynduh ha kawei pat ka video.